semen, star semen, star semen, star semen, penlat sangma, Nushat kila, penlat sangma, penlat sangma, penlat sangma, jeb sangma, jeb sangma, jeb sangma, jeb sangma, jeb sangma, German celah, German celah, Iakhih star semen, Iakhih star semen, MDA government, MDA government. Kum kadak ban penpau saka sorkar bangi pyrshah ya ke jingioh jong ka star semen ya kan ke environmental clearance claim kanu ka public hearing menta ke sngi ngila pynlong ya kan ke jingiakhih ke bajajai ta ke bangi songkelain mungor hang ne kan ke jingiakhih ke datang ke jingiakhih jong ka CEC jong ka EJNC bat lada ke sorkar karena sengap menti alor kan ke phang na keleng ka EJNC ngin sap penbenai ke jingiakhih ki bajur nang ne syakmat ni penrem juru ya u CM ujongi konrat sangma haka jing shisha ula pensyai lang bakilat patay kubor ba umdan jing TPA halor kene ke jingioh jong ka star semen ya ka environmental clearance henre hadin kato kaneng ya iba lang bakilat patay kubor kawena keseng bahalang na po rilom jantia kala penpau pertai badai u CM bapa ya ka jingtho chaka Ministry of Environment and Climate Change bakidai ban aino ya ka environmental clearance ya ka star semen namar la tili ki public hearing nakaliang kipat ba rangkat ke jing kershan lang jong kiseng bahalang ngila pun pulom ya kene ka public hearing jong ka star semen ta kabar nang ta ngi penrem juru ya ka statement jong James sangma ubaderu menteri jong ka tenat forest baula ong ba ka jing kelarong lene ka jing julor jong ka wa lukha ka de na udewyong barak skata ka distrik ka jongi ngi imjara udewyong henre ngimju ya sneu ba ka wa lukha ka kelarong lene ki dok ha kinyap lana hadin katu kan nesnem baki semen plan kilawan ha kita Narpuh hadin nang ta ka kala ka wa lukha kala sedang kelarong na kapor sa kapor ka jingyap jong ki dok ha kala jian na kapor sa kapor ta halor kan ne ban pensisya ya kan ne ka statement jong minister jong ka forest ngi na kala ka agency ngi dawa ba ude ban thungno da ka we ka inquiry lene ba unbu na da ka kinja research mengintip laka research jong kita ki briu ki bala bit la biang ha kato kam bakin pensisya laka jingkam jong ujem sang ma kade ka basisya ne kade tang ban ya darab jot yakine ki semen plan bangi subajuru baka jingioh jong ka star semen ya ka environmental clearance kadang ka jing bamsap ka bajur syalendet ngi dawaru halor kene baka sorkar kade bantung da ka inquiry la loj halor kene Star semen, Star semen, MDA government, konrat sangma, James sangma, Liam sangma, Abang imla ban mudur lane snyotu lane sampang yang kene kejingle butu jong ko sarkar MDA yangi kum kiseng bahalang bat kipat ba tengiwan hang ne ban penpau ke jing siosi ban pyrshah jur ya kene kejingioh kleren jong ko star semen te ni ai ke mesias ko clear nangi kum ki HYC Narpuh sarkel ba lada ka sarkar kamweng ya kene ka jingioh kleren jong ko star semen ngi kum keseng yen omailan ngin tur bet saprang kada jia ka tajia andai ke jingba kli kadai ke jong ka sarkar